Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahinyo Trap Youth Council seng kami glalit ban ai jing kersyani kinoi kai school ki badan hapo kalama jong ka Meghalaya SSA Schools Association ki bla pelong ki jing ki hajan ka additional secretariat halor ki jing le benti jong ka sarkar ban pelai ka tulap ka bla sa teng menta lasan banai kan thi nagaliang ka seng glalit ban pensionaru da ka pandal kanang beginoi kai ki niyo ban syong ke HYC kalong magane ke jingmi jong kinai kai sha surok kamdei shu ka sen ka baningkong hinrai ka bala yai jan ka por sha ka por kamtam kinai kai ki de ki paya ki bakrau mantai ka lawei jong ki khana puli ka jilla ki badei ki lawei jong ka ri bat ka jet ban reu nagaliang ka seng ka lapan paru ke jing so khya ka bakrau halor ka jingle command jong ka sarkar ha ka be dei bat ki jing dawa jong kinai kai long ka bor ani jinja ka ba ni nak nang sang ni mla ban pediang bar ka ba ni ka sokar ka ba ni ba kino hingkai SSA ni course ko kam dai su tang kasen ka bamenta ba ki ha ni badan Islam di mana laju ka bun ka ba ki bun program ki ba kino hingkai SSA kin ha ban ni surak bandawa ka hok ta ban pelaj program ni kalong ka ba isang sat do kata-kata mar ba kino hingkai dei sing ila penong dei kibis pa ba mar bang I ba ki no hikai dei kita ki paya khrau ba tai ya kalawei jong na puli jong jela dei kalawei pat jong kari ba kecak ni kala kalong hakane ka situation ka ba ki no hikai ki ba na kapor ki hap ni susura kai pat kalawei ka ba ni kum ka jai pinrio kum ka jela kum ka sokar hi khamtam ka education department kan kit clear da jai ai ya kala wei pat jong ki khna namar kane ka jing wan jong ki khna jong ki ni ki no hikai SSA ba mi susura ki hapan pat ki class gala ki hapan pinbor ki school ban khang namar ba ongdan hikai bala da school ki khang ba ki no hikai kum dan jong tai ka bakrau dei ya ki khna puli hi namar ba kram ki no hikai ki khna puli ki nimla dei banyo yang tak jingkai kebau yang apa kita banyo nak lang sang ngisngo ban pau yang kejing sing kiado kata-kata ban ni yang lang sang butak seniru kom ka jingkersan ya kini kini hingkai SSA ki balawan ban belong kene kesang protes kom ni jingirap kan balai ni nak lang sang ni lawan ban krisna ya kene ka pandal akaban di noh kai bapli kelaban sang berja man ban ni yo jingkep kini kini kai ken belong kene ka sit protes indefinite ada kat ada kimpala banyo ek ta jubab dan eta ka jingkular ka ba kurang nak sukar ban pelaj nok mador kelak kecil ini nak leng kesang dawai ka sokar limbo education minister ko juro chief minister ba kedai ban tikya mador ka jing dawa jing nak mehkai bat ban aino ek ta jing dawa ka jungki